Uba Cromwell maudo ubadan Southway snem ka arta udai nakasnong maulangsu bat ubalalong usorar barim jongkasnong new maulangsu bat ulongru unohi kai barim jongka laisnong secondary school maulangsu hagajingkren bat urupang uba maudo ulai thu bus ngau khia bha halor ka jinglong ka politics ka penye pher jat benriu neng ba penye isi para briu hakini kisngi halor ka ne kamat uba maudo ulakan thoru bakum udukhat jongka seng VPP kaba udon menchua ujus ngau khia bha haba uba arden basai moi noyalam jong kaseng VP ba ushim begitu iba persya ya kete kaseng kide ki ingkong salang mat hagju kapor uba srom uken thoru baka politics hakini kisngi kakalalong kum kata masa hakaba ki pat ba hi dalade hadin ka election kila kletno yikitu ki mat bat kamde tang kata henry kila klet ru ila ki jong kinong mi khmat bat ki phai khmat ikijing e jong ki shekiseng bhalang UMP ubala job bat kilalong artli kidorbar hapo parlemen pias ngobu MP ulakren yaka artikel laispa anyo puai manwanra yaka CBI lane yaka ID ulaong Ba Cromwell maudo pidain nagashnong maulangsu. Kadai gashnong try yung po West Casales. Piladeu no hikai. Nangta piladeu sodar barim yung gashnong new maulangsu. Te hakaju kapor ngayon haki kindet snem ke bladep. Piladon mentaru haka politics. Tendai ka kwa ban sedang giji keren bat pi halor ki jing tho jong pi ki social media ki kattu kan benai ki belaya mensyua. Kaba pi la keren ni babun ki mat. Bat kawai na kita ki mat kalong ba pi keren halor kattu ba pi om ka politics ka ba penya pher cek benriu lane ka politics ka ba pen isi para beriu. Timut kumno ba pikiran dia kata. Kalau gumne mau Pak Hadin bengalah sedang berinvolve ya ladi aktif politik te tak kebuburan mau ngampat jupennya senok politik menurut karena dikesin kemenukong nga mengapan ngarung haka VPP te Hadin bengalapan senok ya ladi bat KBP ngalapan syong nong rimbai gijingkeren gijungi presiden Rabah Iba Arden ngayu i bat ngalapkeun baki egi ba mai keren kebamut kam longkeun ka ba itenat kebamut ka egi ba mai keren ka dei bet ka ba isi iki para breuro kabung unu ubom dei usupertar jeung ka BPP utahi kila simbo kidegi ingkong selamat kila sim bagi degi kinongsun jeung ka jai benreu badai halor katakan ngudem balai ba dang hegi sini beladam ngapan mi ketu jing tho ba kamtam nadu ba kami ka VPP kan ka politik isi breu kalak ngam bat kelarung haki para dok para senam jengi hakeleng ka breu new trap kadai halor katakan ngudem kan hadin mangalapan syong lagi jingkeran jongi presiden Rembah jeung ka VPP kan ka jing tho jong ahang tu kalong baik nadu ba kami ka VPP pi kan ni ka jing kelas ngam kam jeliu susu kan kalau kam sapriang kadai tang halor kata ka bentah hoi ka don hin nadu mensuang len ya kata tang ba nadu ba kami ka VPP am kalau kam sapriang bat kalau kam ngam ru gi breu kadai halor kata kan To sakawai kamat ngumung man kali ya pi. Hakajing ya tu jong pi ngasutu menta ba hakarta jong pi ke ba Southway snap. Pimpat judan bat kinu ki political party. Ndrei menta long pidang ya so bukan ni kaseng thmai BPP. Dang sistem mansua. Te hendrei hadin yung kata pila ino gini ke party ro. Beli ino abo pidang don dang sistem bukan ke party. de halor kata kan urim king pi bahadin bangalapan yasno la kom sistem ngalapan syong nong rim ba gi jingkeren jeung Iba Arden te kum ubreu hi ubah ngelak manong mo nga ya ladi ngelak kampule kendiat hi ka politik te kum ubreu bangasung tu ka politik ngam sungu ya hapken yaki ba Iba Arden in ya lap ski paj ba pi ka politik kalau ngomne ba ka politik politics means struggle for power. Kamu ka jing yakun mentang begini ka bor. Power means relation. Tekai ka relation ka politics. Politic relation means ka don bat ka politik bat ka economic, ka don ka relation bat ka economic, ka politics ka don ka relation bat ka niam, religion bat ka ethics, bat ki bubun gi mentang kanang ban langkon mo kumta.
Dan mereka kaba iba ardan i persiangban keren ya kani kebentan ni sepang kata kakelin politik kamlong kaba donurim hajing sisa kaba mut ki paj ba menta kajing kaba ki paj ba menta ki kanu nei kam dai ka clean politics mereka dai be ya ka jing bombiang ka governance bat ka administration pim jios ngo ba ardan un keren sepang kata clean governance lani ka good governance lani ka clean administration in keren be ya ka politics kumno pim pen ya ka politics kajing sisa ki kum ki pa mangidon kamat pen ya kan ni ka benta ya ka administration bat ka governance katakin ke dai ka benta ti sakawai ro balai ke jing mi jong api hama ngala pensiong nong rim ba piui ke jing kiran jing ba ardan la pi pensiong nong rim hai kawai ke jing kiran kalong komne isa ong ba komne haman lagi rensan ya lab election yang baik baik mono bi itu iba braj mono bi itu iba having borok ki itu yo pra ke jing keli mentah kalong hato useng upra hato mi shwa upra ne mi shwa ubreu mono beseng ke parti seng ubreu ke parti mendai beseng ke parti ubreu pi tehang ta api bersutu tehang tu ngila sutu ka mindset ke jong ubreu ke bomut ba ulong ka mensim diktator ulong mensim ba Juan bor la de kan ba ulong diktator te kum kini ki jai breu ngam su tamat king bangan tenge ke jing terikam ta ke de ke jing sngo ke jong pi ki breu ki don hala ke jong ke jing sngo haka politik lele la dangin keren ya kata ke jing sngo ju breu la ne kata ka public opinion mo kidon ki bangilam ong kita ki reactionary mo kini ki jai breu la siki reactionary ngangit pisuto entah kidon pada ki bolong konservatif ki bom kuat bani si bentah kom ta ter entah kidon ki bolong liberal bat kidon ru ki bolong radikal te kani ban penhun lut ke jing sngo jung breu ngai ka siam janjar hadu kata-kata te kumno pada ban wanra ya kata ka jing sngo jung breu haka politik em kadai ka kamram jong kinong yalam jong ni kinong yalam political party kan bakin dei ban persiang ban penlong pedeng kenya ke klaim ke jing ong la ban wanra ban penlong pedeng ya kanu kanu kamat nei ka bemut kani ka politik sebab kumuni ka wanra ke jing ma bahaya ka jela ke jongi i mentah ki babun hi kemut kamtam haka sanhima sima po ke jela nei ka politik haka jela me kle jongi mentah kalong kum kata masa kum kata masa dal kabamut ke ke jingmut ke jimberkat jing pajba sepang ka politik menta kadai bet ya ka election dalakut ke election kabamut ki pajba ki laklet gitu gimat kadai halor kata kanong rim te om dei tang kata ro pi om dei nda kalakut ke election ki pajba ki laklet ro ya lagi jong ginong mi khmat ki pai khmat ki jing jong ki seki seng balang kata ke jinglong bat ke jing sngo jong ki pajba jungi hang ne kabamut ya ka politik hi kemut ki babun hi ki pajba da ka baburom kabamut ngimpat das ngutu bahaya ka ke jingmut ka politik dei halor kata kin ba ka ba ladang hi lada kamdei ka kamram jonga jong pi bangin yarap ban pensutu le mi gi pajba sa ka pang ka politik em kan wanra ke jing ka bakraw na mentaka pateng ke mansawan ngisim ko piong gede kata masa hoi kami ke jing bam do ke jing bam khawai hoi ke jing syat ke jing kemen ke jing risa pe kum basu ponong no hakani kum ka VPP mono bon poi perkhat ba ka VPP kan lokom ne da ka baburom kadi ketu ke jing roi ka sedang ban penki jing mut hi ngesem ki kelung tang syu snoi jing roi ki syat ki kemen ki kumi ki pa ki perkhat ke gane kum tu na ki lasdang mandur ki yo i sai ka jingkiran yo barden ya bat ki ni gue ki nong lam jok parti ki sedang gen ban pai khamat ka parti ka bamut ka banengkong hi ka baktik ki pajba kamut ka deka tu ke jing roi amare ba arden umde tu buru butumai ude politician balarim dan reke jingdon jong tu jing roi ka plus susu ka kaman ra susu ka jing penkiu ya ka parti tisakaway haka jing tho jong pi malapet ha po Facebook pikren usia kawai kamat ka bedai halor kata ka ba piong ka jing tokit jong ka CBI ke jing tokit jong ka ED nang ta sakawai pat ka ba pikren spang ka artikel les pa hanya Oi bale ka jing tho jong hang tu namar kumunga amungi pina du mena ki ki banga tho ha ki Facebook pi jong ha ni ki sing beladap ka dei bet persya bahaya ka kumo pi ka mot ki bobon hi ki dei persya ya ka VPP bale nga tho kumne ka jing tho jong ha kalong ba ka jing kran ka jong ka VPP ha ka por ba yalap election pi yo i ba ki mar job la long no kum ya ka bam sap yo i te mentan da ki paj ba ki la penjob yo UMP
Bade ka artikel lai spat niyo phui PUI bagi keren bahai kan kamat. Te mentan dah kipai ba kila UI ya kan ya. Dah kila Punjab MP. Kila don artli ki dorbar. Hapok parlemen. Pios ngau se bo MP juga BP un keren ya kita kimat. Ya ka artikel lai spat niyo phui bade kan ka CBI lah ni ban wanra dah ki moh ya ki ID ban man tok ki ka bam sapang ni. Ni empat pios ngau. Ki kimat ki belakran ki keren ya ka ba ki weru ki MP kila keren. Kila pensngau parlemen. Daya lor kata kin ba ka penlong yang ngabangan pensngau gini ki brok hoy. Mar kum ka parti ka ba penbena ispat ba bang ngile ka clean politics nai. Ka ba mut haba pikular ya kata pidai ban keren syuai kita kamat kin ka ba kamat. Ya ka ba pila kam pensawa bah ka ba mut pidai ban keren kata. Beli nga ong haru ka tu gejing tho jo nga ba ya ka artikel lai spat ni phui ka ditang gejing pentame ba pin iki malik doyong. Nga ong gum taro. Namar ba PI kajing jong ke PPP ba lada ngijob ke bamut ngin wanra ya ka ba ngin lada yo ya ka artikel lai spat ni phui kemut yo man khai lai loj ya udo yong yo man ti lai loj kum ta ter nai ka tu ka dei ka ba ngasim ba kini bro khot baleng ong ba ka dei tang kajing pentame mar kumnu phira ka de kan kamat mo klem da pan jingmut lem nikis em niki nok sensar tari ring la manong na nei ki seng balang bapin chu sim tang maroe kan kamat te ngasim ba ki ba ka bi kisim galong ba tang na menta ka propaganda ka election kan kam de na menta ka ban wanra ka jing mentoy ya ka ya ki ba barga ju kan tho ba haro mo ba da ka ba burom ngong ba ki bobun ki mat ka BPP ki kut tang ka por election ngaju ong kum daro beli ngong kum ta Baik, mensua ke election MP ka keren baik artikel lai spat ni phoi. Mentan daladep election MP am kam jukren show. Kai kan ni don ayu rendat. Piapan suto. Namar ka artikel lai spat ni phoi kadai ka mat nai lada pilayo ka artikel lai spat ni phoi dikenakan sa penduk ke district council. Kalau ada kedau tu haka paragraph 20A ba dissolution of the Mizo district council. Tapi badan ta bat ka VPP ki ba salak ba. Gisngu tu bala da ngakran ya kan artikel lai spat ni phoi dikena ka mut mentah. Ki paj ba ka mut. Kinum pai kmat syu ka VPP. Kumno kin don artli ki bor ka jo. Kasor ka dikenakan penduk baik. Badai lor kata kin ngai ban si ban ya kan ka mentah. Haki pis jonga khang tam nga keren bai ka VPP kan. Namar kiwe balai ngam juda kam keren ki parti upaj ba usuk ban bisar hari ya ka VPP nei ba kila sedang ban ngam ka do nut bar ka jing perkhat ki bro la ngimla ban cek ka por ka biang em jadi ke politik ka ba ma ba kiwe ki politik kumba ubar dan kono ki penon kam da ka mani power hawat ka mani power ban ka muscle power ki influence ba ka politik semua ka kam tam electoral politics nrei ka jing le jong ba arden pada mantanai uhikai ki bro ban bam pisah ngin de ban man sim pisa mo ngin le rak politics re ke jingma ka apan ta ka de masal pawar kan mani pawar labiang ka masal pawar pan mungkin ka jingmi juga bipin de ka kan short pa de ka masal pawar pi ka por balong meeting kiwe por kan bas election ke jingmut jung gitu ginong supportar bagin lej ban la upra ba pin lej ban penserai kum tu pimut ka de ka kam ka ba kum baji hum sling hadu bami ke jing show ke jing dat kum tu kam de ka kam ka ba pi te lada kum ki paj ba ngimla ban pej ba ngimla ban pikir ngimla ban sumar ba nei kam hadin ke bomut kumong ong pi kam masal kan ka masal pawar kamut kala ban mi kin ke jing huri hura kam dei ka kam ka besok ka ngala man ong baka ke baka VPP ka kular paj ba ni ka dei teng jing pos neo tikenan dala kursan sne mulukin wan war lada ka VPP kan leja uniu MP leja snok sorkar nei pinum yo ek tagi jing dawa jong ki kam dei ka kam ka besok Tetok phila ban keren gupta phila ban so pusya ndai kumba kalong menta upailang jong ke jela ula jit da ka ba burom bad da ka ba ai ke jing kersian ka ba pura ya udkhot jong ka BPP menta da ka ba pikiran pusya pim so balase pidai tang ma phi uwei ubasu persya ya new MP abo pai ba baro ula ai tu sanlak bot ke jing job nah ya kan ni gejing job MP jong Dr. Ricky lah ni jong ka parti BP ngam sim ba ka dolong hak ta karukom ngasim ba kan ni gejing job MP jong unai jong ka BPP
kadai ka jing bitar jong ki pajba ya ka sorkar bad kini ki we ki political party kadai ka jing bitar jong ki bat kadai tang ngelak manong kadai tang ka jing ai ka warning lani ka yellow card jong ki persya kini ki party kam dai kata ka ba ong ba kila i lani bakila mon si syai kan ka party POE shwa ka election ka BJP ka ong ban lik support no ya ka NPP pajba jong hang ne tu bo persya ba namar ka BJP mo kadai ka ayu ka niam mo tinalor kataru sa ka kongres ka ilek itrelang apa district council tikini ki berkhot kapan artatin kan yung pajba kumno ngin le kadai halor kata kamat ngas ong MP ba kan ki ke jing job MP kam de re kata ka ba ngla manong kadai ke jing it ka ba ki pajba kila IT shan re kadai tangka jing bitar jong ki yeu ya ka sorkar la badi kini ki we pat ki parti ke kumu habang ngala sedang menteri bangala sedang ban involve ya ka aktif politik te ngakwa himbangan ya lede mo om dei tang ban rong hakano kono ko parti ban ngadon hiru ke jingkwa na lari bangan ya kunru ke election MBC ngalapan krek hiru man hakane naka VPP ngala apply tiket ngala withdraw no adin mangalami nga withdraw no badi ya ka application ru Kerambrai jerngam kumba kalong menta kede ki jakak bodon syakaput sakaput bat kasang. Te kene ki jaka kede ki bodon bunsin ki jinya tengku. Bat ki beri ki bana syakawi pat ki jela. Fidan jimud de ban pele jimud ya uput usam la daja basibu ki lej syakakam politics. oh kani te kadai ka bentah ka bah kemat bah king gum ginum ikmat te lada udi tang MBC ne di UMLE ne mo kani kadai ka bentah ka bah kemat bah king bangi haban pe te entah Kumba pila keren mene. Syapang ka politics ka bapen ya pair pedeng ka jadbun riu. Nata syapang ka politics ka bapen isi. Na syukwa ban bapin ai bapin pensko namar kumba kalong. Pidan kino yalam le se sepo wes kasir sekedu kupuar ki pecrong kerniang renion ki kumjong bahupeng. Wah, yalam ki bakam mensyua ber ki pemerintah. kalau non kerja versi bun bah pe bangi kum ngakren ya ladi ka bae ka bangi i hawes ka sehil kan mentah ta kala ya per bak lebak mensua habaki yalap election ki keren be ki mat ki jura nyoga jadi menreo hari mentah pat em kila persyang ban prung hang upai ba udon jing duna em kili rong prung kli hang ta da ka ba penken shot da ka ba pensit igi pai ba hakata ka rukom ba maki gi babeng pengen ai nuk sai pi mo kumbalong mentah kumai kan di jing ya ki joga BBP ha ka be debat kijing pen kiudor cuma kani ka kam der ka kam ka babah bai mar kumba kalong mentahi ka bomot ngi ka klem le ka sorbe ka babeng ha ka be debat kan ka bentah kan la shu ke i ba upai ba udon jing bot udon ka jing tlot ha ka be debat kan ka bentah ka persyang ban rung ban pensit upai ba tegane ka de ka baki persyang ngala menong kumno ban ken shot kan te kan su ai nuk sai pi ha ka be debat kan ka kam pen kiudor mo mentah pe ngam de ekonomis ngam de uta ustad ba de pe kan ka bentah henrei ni su thu ba habadon ka lada ka demand ka jor nai bat ka supply ka duna ka bomot ka dor ka kio lada ka supply ka bun ka demand ka duna ka bomot ka dor ka hiar dan rekum bolong mentah pada penyu ini po ka jela jungi nai kami kali jungi kadang de ka dependent state teh gidang depend bai nabar te ki berkhoi nadu phau nadu ka sini nadu kumta terter nadu ka do masih kumta terter gidang sania bai ni ki be pat ki jela dan rei ke jing don kam jungi hang ne pat den nai ke jing don kam jungi hang ne kala palat ban ya ka bangi dawa sano kale pitharai subu menta bangan ai nuksa kum kadok masih hang ne nai kadok masih lada hapo rikasi jantia hi arspa teli masih sisingin parlaman penon kam hari ka masih hang ni kawan man kasngi lagi trop sano kale da ka baburom kale sebanglah ka jing khayito ki kau ki sini ki piat borok kadai ka nakajing khayito te menta ba pin kedo ti ba ka tang ka sorkar ka baka jingle ka jing pen kiudor ka di ka sorkar ka long ka babakla namar ba mangihi kinong song idon benta bat kata ka benta dang ngila mi jing pa ding isa kno sorkar kam dei ka kam ka baba
Kalau kau baik mentah lada kali nang ni kau kan ya nang ni nai. Pin bat oh pikit piat. Kam dai kam kau besuk ya ki polis jong kami kelia bikin bat. Rai Lengi ong baka di kai tu kumut gila ban le kata tang kitu ki biasa fin badon po ke bordar. Te ka kam borok hi kadai ba kadai bet ka jing bom ya sim bentalang si paj ba kan basa mi ke jing e. Kam tam kumi kan ka kam ki udor mentah kan. Ni iba kalong ka babakla bahai ka BPP bakan sim ya kan ka mentah. Kumang ngadap ong pina do mena ba ki mat ke baka VPP ka le nei. Kadai tang ka mat ka ban pen ki jing mut ki paj ba. Pin numla ban penteri kam. Borok tu ki jing keren jong ki BPP hepor ka election nei ba. Sapej nga. Pin kinum poi sunu sunoro. Ka bakut kemut ki poi be haplau lani hagiat sekretariat. Boleh ngas ong ba arden bodu mach lidar jong ka jai bener. Tikna ba pinum la ban poi. Ladap ngan ai nuk sai pi menta ka jing dawa jong ka BPP ka kumno. Ban penbej ya ka reservation as per population kamut kat kum jing don brio. Ban nakaliang ka sorkaru kala pediang ya kata kala form ya ka expert committee dei nam. Teki bobon ki kun daka baka kot so bahaya borok kinong sung jong ka jala bakin ai jing mut hang to. Hatu manu na pada gitu ki beli ai jing mut to ki ba support ya ka tu ka jing dawa jong ka BPP. Don dengan tak daw sang pi baka poi jenu ro. Ta kayak gajing yu i jonga kan mangi dang hatu ka por ngi padai te ginong yalam idang dai tangkum gi dikot te ngampat das ngui i than kata tang ba ya kita ki bro khoj ngalap sung thu no kan ria no pi ngampat da don than ke jing snow helor kan ga bentang Te to khoble shibun e basam. dak ko beli sibon ni piru